Idon hang ni mentah hang ni ha sunong pahambir kadika idon ini ba bapong nam hai ba rani perlok jungi te nyawan kai sini ber kani ka jaka menchua kam dan hang ni tama mentah pare kilami ini ki yeng ber ki kajing tmu jong kini ki brio ki bas sengi kini ki yeng ade ban nang beteng ya kajing nang jik start jong ka ribhoy khamtam ek abe de bakani karat ne te pinikai kumno ban sna kini ki bom ki jing put jing tem bat ki ki khiu ru la se bat ki pudung te hang ni kalong kum kajaka ka ba bat bhai ki tanrai jongi bari ka culture jongi te kermen baki beriu ki nangwan seni ru baki yo ban sembenta ki yo ban pet ki yo ban yo jing nang jing saru dan pidon kam eru le sepila kontak iba rani ngata share ke details jung ba rani hang ni te sawan sak kas ni ru mentali badi por create shillong te kani ka jaka kasaat ka bai tanat ka blong mo ki ipu ipeng ba ka khui kal er te ngatrai ki bun ki ban dak ki kwa wan sak ki la ban sak ki cottage ni dan di Jakarta Bansat te sa pekat na sewa